Ki nongïalam ka National People's Party, NPP, lem bad u kyrtong jong ka u Dr. DRL Nonglait ki la poi ha ka shnong Chilliangraij kaba don ha sor Jowai ban ïalap election MP shiteng samoi, ha kaba ki la pynshai ïa kiba bun ki mat bad pan jingkyrshan na ki paidbah. Kaba kham pynkyndit ïa ki nongïalam bad ki paidbah ha kane ka sngi ka dei ka jingwan poi lang u Masnarbor Laloo, uba ju tip bad khot ïeit da ka kyrteng Madiah Laloo, namar u dei uba ju kyrshan ïa ka Voice of People Party baroh shi katta. U Masnarbor u la rai ban ai jingkyrshan ïa u Dr. DRL Nonglait ha kane ka election MP shiteng samoi, hynrei um shym la pynïasoh ne rung sha ka NPP. Ka jingkyrshan u Masnarbor ka la nang ai mynsiem ïa u Dr. DRL Nonglait kum u kyrtong kumjuh ruh ïa ki paidbah ha kane ka election MP shiteng samoi na Shillong Parliamentary Constituency. Ong ïoh bor katte, khlem poi pyrkhat, mem dei ïoh luti, hynrei man man katte ïoh bor i kam ka party. Ïoh i kat nang mih ki sngi, kane ka campaign election ka ïong i nang khlan nang khlan. Nga sngew, nga ai khublei ïa phi Dr. DRL Nonglait ba phi la kloi ban pdiang ban long kum official candidate jong ngi. Bad kumba nga la ong ba mynta ka sngi phi la pyni shisha ïa kata ka bor ka jong phi ba ngi khlem poi pyrkhat ba i Masnar in wan ban kyrshan kum ïa phi kum u candidate MP na ka party jong ngi. Ka ai mynsiem ïa nga haduh katta katta ban ïohi ba kane ka ïing ka dap smam da ki nongkyrshan bad ki nongïalam jong ka party. Bad nga ngeit skhem ruh ba ki don na kiwei de kiba mynshuwa lehse ki long ki nongkyrshan, ki nongbud bad ki nongïalam jong kiwei. Shong lang ha kajuh ka shuki, ha kajuh ka na Shangpung ba i Madiah i kwah ban ïakynduh ïa nga. Haba ngam pat ju ïakynduh mynno mynno lane ïa phone mynno mynno, nga dang shu ïohi i Madiah lyngba ki YouTube channel. Hynrei mynta ka sngi nga ïoh ban ïakynduh bad i markhmat. Bad ha ka jingïasyllok kaba shipor nga sngewthuh ba u Madiah u don ka jingkitkhlieh bad ka rukom pyrkhat kaba long ha u juh u lain bad kaei kaba nga pyrkhat. Kumta ka ai mynsiem shikatdei ïa nga ban ïohi ba u riew rangbah uba shemphang, uba lah ban kren, ban saiñdur, ban pashat jingmut na ka bynta ka roi ka par jong ka ri bad ka jaitbynriew kum i Madiah i don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Te pynlong sa shisien ka jingthap kti na ka bynta ka jingdon jong ngi. Ki paralok bad ki parari ba ïeit, ka nongbah Jowai ka long ka nongbah kaba pawnam ha Ri Khasi bad Jaiñtia. Bad na pdeng ki district headquarter hapoh jong ka jylla, ka nongbah Jowai ka bat ïa ka rynïeng kaba kham hajrong duh. Ka nongbah Jowai ka don ïa ki briew kiba shemphang, kiba stad, kiba don jingkitkhlieh bad kiba ïeit ïa ka roi ka par bad ïa ka jingïaid shaphrang. Ka don ïa ki briew kiba jied ïa ka development bad ïa ka progress. Ki nongshong shnong kiba jied ïa ka roi ka par bad ïa ka jingïaid shaphrang. Kin pynsah nam pynsah jingkynmaw ïa ki longdien mandien. Namar ba naduh ka pateng ka jong ki, ki la don lypa ha ka lynti kaba ïaid shaphrang. Ki longdien kin ym thnum lane tim ïa ki longshuwa kiba la ïalam ïa ka lynti jong ka jingïaid shaphrang bad ka jingroi ka jingpar. Ka jingdon jong phi ha kane ka janmiet katne ka sakhi shai ïa kita ki jinglong jong ki nongshong shnong hangne ha Jowai.